book. KHASI Maharastra kala thap vote yak election shaki indor barthau an jong snam ahrajar arpusau next ngi habarok ki arspa prapu pratli ki constituency hakaba ka sedang na ko por nyo bije min step pat kani ka jith vote kala kutno ha ka por rio bije janmit yak result on sa pinbana ha ka arpulai tarik mitau benai ka jing poi ju ki nong thap vote ka long sau pusan pon sunline na ka shispa hadu ko por lai bije janmit hadin bakala sedang suki bha hne kasngi Gagatchi Roli kabadon bagi mawis kadai kababun tam ki nong thap vote ha kabakila poisha ka henriu pu ar pon khandai na ka shispa kat ba thani pat layu I beduna tam ki nong thap vote bat kalong tang lai pu pra pon khandai saw na ka shispa ka nong ba Mumbai kala poisha ka lai khandai pon lai saw na ka shispa kat ba ka Mumbai suburban kala poisha ka saw po pon pra khandai na ka shispa